Hadien ba ka Spain kam lah ban jop ïa ka Cape Verde haba sdang jong kane ka World Cup, bun kiba kynnoh ba ka Spain ka long kaba tlot, kam lah ban ïaleh wat tang ïa ki kynhun kiba rit ruh. Hynrei hadien kane, ka Spain ka la nang pyneh na kawei ka por sha kawei. Bad hadien kata ngi la ïohi ba ka la lah ban pynlem ïa ki kynhun kiba khraw kum ka Portugal. Bad mynnin ngi la ïohi ba ka la lah ban ïalehkai bha pyrshah ïa ka France. Kumta ka lynti jong ka France ka la kut noh tang ha ka semi final. Haba ki paidbah ki ïohi ïa ka jingïalehkai jong ka Spain mynnin, ki mih shibun ki jingkylli. Naduh mynno ka Spain ka la sdang ban long ka ri kaba khlaiñ bor ha ka football? Ha u snem 2026, bun ki briew ki khot ïa ka Spain kum ka kynhun kaba khlaiñ, hynrei ka bym ju jop ha ki tournament kiba heh. Ka don ïa ki player kiba tbit, ka don ïa ki league kiba khlaiñ bor tam ha ka pyrthei, ka don ïa ki club kiba pawnam kum ka Real Madrid bad Barcelona, kiba ju jop ïa ka Champion League man ka por. Hynrei haba poi sha ka FIFA World Cup lane ka Euro, ka Spain kam ju jop. Ki paidbah ki kylli balei ka ri kaba don bun ki riew don sap, hynrei kam lah ban long ka lahduh haba phai sha ki jingïalehkai ri. Hynrei tang hadien ar snem ka pyrthei ka la sakhi ïa ka jingkylla kaba khraw ha ka kynhun jong ka ri Spain. Ka Spain ka la jop ïa ka Euro 2008, ka la jop ïa ka World Cup 2010, ka la jop biang ïa ka Euro 2012. Lai tylli ki nam lahduh kiba heh tam ha ka football, lai sien lynter, ym pat ju don kano kano ka ri ha ka history kaba lah ban leh kumne. Ka jingkylli ka long, kumno ka Spain kaba shait rem ha ki por ba kongsan ka kylla long ka kynhun kaba pynkyndit ïa ka pyrthei baroh kawei? Ka dei kajuh ka jingkylli kaba mih mynnin hadien ba ki paidbah kiba bun kim poi pyrkhat ba ka France kan rem ha khmat jong ka Spain. Kane ka jingkylli ba ki paidbah ki kylli kumno ka Spain ka kylla long ka ri kaba khlaiñ bor ha ka football, kam long kaba suk ban jubab. Ha kane ka por to ngin ïoh ban ïa peit bad nga na ba sdang ha ba kut jong ka story shaphang ka jingïaid lynti jong ka Spain ha ka football. Khublei shibun paralok ba phi la peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jubab ïa kane ka jingkylli haneng kam sdang tang ha u snem 2006 lane 2008. Ka sdang la palat 40 snem mynshuwa. Shuwa ba ka Spain kan long ka lahduh jong ka pyrthei, ka la mad bun ki snem kiba dei ki snem jingshah rem. Naduh ka snem 1950 haduh 2008, ka Spain ka shait don ki player kiba tbit, ka don ki club kum ka Real Madrid, Barcelona, kiba long ki radbah hapoh Europe. Hynrei haba poi pat sha ka national team, ka jingïathuhkhana ka long kaba sngewsih. Man la ka World Cup ne Euro, ki paidbah ki ju khmih lynti ba ka Spain kan jop. Hynrei bunsien ka ju shah pynkhyllem tang ha ki kyrdan ba dang sdang. Ka shait rem ha ki penalty, ka ju shah rem ha ki jingïalehkai kiba kongsan. Ki paidbah ki la sdang ban khot ïa ka kum ka kynhun kaba don sap, hynrei ka bym lah ban pyndep ïa ka kamram. Bun ki paidbah ki ngeit ba ki player jong ka Spain kim don ka mynsiem ban ïakhun haba poi sha ka jingïakhun na ka bynta ka ri jong ki. Hynrei ka jingshisha ka long kaba kongsan bad kaba jylliew bha. Ha ki por mynshuwa ka Spain kam don satia ïa kata ka football identity. Man u coach uba wan u rah da ka rukom ïalehkai bapher na uwei sha uwei. Don kiba hikai tang ban ïada ne defend shaba palat, don kiba hikai ban ñion beit shakhmat, don kiba hikai tang da kita ki long ball. Kumta ym don tang kawei ka rukom hikai kaba kin lah ban pynneh. Namar kata ki player ruh ki king khlieh haba ki rukom hikai ki pher uwei ïa uwei u coach. Kim tip shuh kaei kaba ki dei ban leh. Bad haba ka kynhun kam don ka jingïatylli ha ki jingmut jingpyrkhat bad ki rukom ïalehkai, ka jingjop ka long kaba eh bha ïa ki. Hynrei ha u snem 1988, uwei u briew u la wan sha Barcelona. Une u briew um shym la pynkylla tang ïa kane ka club, Hynrei u la pynkylla ïa ka football ha ka Spain hi baroh kawei. Bad hangne ka jingïathuhkhana kaba khraw ka la sdang. Ha u snem 1988, ka Barcelona ka la shim ïa ka rai ban thung ïa u Johan Cruyff kum u coach ba thymmai. Ha kata ka por bun ki briew ki tip ïa u kum u coach uba pawnam. Hynrei kim tip satia ba une u briew un sa pynkylla ïa ka football hapoh jong ka ri Spain. U Cruyff um shym la wanrah tang ïa ka buit jingïalehkai, u wanrah ïa ka jingmut ba thymmai. U ju ong lada phi lah ban bat ïa ka bol, u liang pyrshah um lah ban thep kul pyrshah ïa phi. Kane ka jingmut ka la kylla long ka nongrim jong ka football hapoh jong ka ri Spain. Mynshuwa bun ki kynhun ki pyrkhat tang kumno ban ïada ne defend bad ban mareh shakhmat ban ïoh thep gol. Hynrei u Cruyff u hikai ïa ki player ban leh da kaba kham pher. Bad kata ka long kumne, to pynmareh ïa u player jong ka liang pyrshah, ym ïa lade. Kata ka mut, bat ïa ka bol, pass stet da kaba adjust bha, pynmareh ïa u liang pyrshah da ka jingïaid ka bol. Bad haba duh ïa ka bol, leit shim biang mardor ïa ka. Namar ka football ka long kum ka jingïalehkai jong ka jingstad, ym tang ka bor met. U Cruyff u ngeit ba wat u player uba rit, hynrei uba stad, u lah ban long uba kham kor ban ïa ki player kiba khlaiñ, hynrei ki bym don idea. Kane ka jingmut ka la sdang ban pynkylla ïa ka Barcelona bad hadien kata ïa ka Spain hi baroh kawei. Ka jingkylla kaba khraw tam jong u Cruyff kam shym la long tang ha ka stadium, ka la sdang ha ka jaka kaba kyrteng ka La Masia. Ka La Masia ka dei ka football academy jong ka Barcelona. Kane ka academy kam long tang ka jaka ban hikai ïalehkai, ka dei ka jaka ban tei ïa ka jingmut jong ka football. Ha bun ki academy ha ka pyrthei, ki coach ki jied ïa ki khynnah kiba lah ban mareh stet, kiba khlaiñ ka bor met, kiba biang ka rynïeng. Hynrei ha La Masia, ka bynta kaba kongsan eh ka long hato une u khynnah un sngewthuh ne em ïa ka football. Ki hikai ïa ki khynnah naduh ki snem ba ki dang rit, kumno ban pass da ka rukom kaba biang, kumno ban ïaid sha ki jaka kiba dei ban ïaid, kumno ban pyrkhat shuwa ban ïoh ïa ka bol, kumno ban ïalehkai kum ka kynhun, ym kum uwei u briew. La hikai ïa baroh da kajuh ka rukom ïalehkai, la ka long ïa kiba 10 snem, la ka long ïa kiba 15 snem, la ka long ïa kiba la poi sha ki tim kiba la kham heh. Baroh ki ïalehkai da kajuh ka psychology. Kane ka mut ba haba ki khynnah ki la heh bad rung sha ka kynhun kaba heh, kim donkam ban sdang ban pule thymmai. Ki tip lut ïa ka rukom ïalehkai, ki tip lypa ïa ka jingïaid jong ki paralok, ki tip lypa shano ka bol kan leit. Bad dei na kane ka daw ba ka jingïasoh hapdeng jong ki ka la long kaba phylla ïa ka pyrthei. Na kane ka academy kaba ki khot ka La Masia, la mih ki khlur kiba khraw tam ha ka history jong ka football, kum u Xavi Hernandez, u Andres Iniesta, u Sergio Busquets, u Gerard Pique, u Pedro Rodriguez, bad wat u Messi ruh, wat la u dei u nong Argentina, hynrei la pynheh bad la pyntbit ïa u ha La Masia. Ki paidbah ha kato ka por kim tip ba kine ki khynnah kin sa pynkylla ïa ka history jong ka football. Hynrei hadien katto katne snem, kine ki khynnah ki ïalam ïa ka Spain ban jop ïa ka Euro 2008, ïa ka World Cup 2010, bad ka Euro 2012. Ka jingtei ïa ka lahduh kam sdang ha ka final, ka sdang ha ka academy. Bad ka La Masia ka long ka nongrim kaba khlaiñ tam jong ka jingjop jong ka ri Spain. Hadien ba u Johan Cruyff u la buh ïa ka nongrim jong ka football ba thymmai ha Barcelona, ka Spain ka la sdang ban thaw ïa la ka jong ka rukom ïalehkai. Ki nongthoh khubor ki la ai kyrteng ïa kane ka style ïaleh jong ka ri Spain, kane kaba ngi shait i ha kine ki sngi kiba mynta ruh, da ka tiki taka. Kaei kata ka tiki taka? Bun ki briew ki mut ba ka long tang ka jingpass bunsien, Hynrei ka jingshisha ka kham jylliew ban ïa kata kaba ngi mutdur. Ka tiki taka ka long ka jingbat ïa ka bol da ka jingstad. Ka thong kam long tang ban bat ïa ka bol. Ka thong ka long ban pynlong ïa u player jong ka liang pyrshah ba un ym ïoh ban ïalehkai. Ka Spain ka ju pass da ka jingïaid kaba stet bad kaba leh bha ban adjust. Ki player ki ju kynriah khlem sangeh na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ka bol ka ïaid na uwei sha uwei da ka jingstad, ym dei da kata ka kynrum kynram. Bad haba ka bol ka ïaid, u liang pyrshah u hap ban mareh. Hadien 20 ne 30 minit, ki player jong ka liang pyrshah ki sdang ban ngiah, hynrei ka Spain ka dang bat ïa ka bol. Ha ki katto katne ki jingïalehkai ka Spain ka lah ban pyndep palat 700 haduh 900 tylli ki pass ha kawei ka jingïalehkai. Ki don ki katto katne ki por ba ka jingïoh bat bol ne ball possession jong ka Spain ka poi haduh 70 lane 75 ruh. Ka long kumba ki ong ha ka football, lada phi bat ïa ka bol, phi bat ruh ïa ka jingïalehkai. Kane ka style ka pynshitom ïa ki liang pyrshah, namar ki mareh hynrei kim ïoh ïa ka bol. Ki pyrshang ban thom da ka bor hynrei kim ïoh lad. Bad ynda ka Spain ka la ïoh tang kawei ka pass kaba biang, tang kawei ka jingïaid kaba janai, kumta ka la thep ïa ki kol jong ka. Ka tiki taka kam dei tang ka buit ïalehkai, ka dei ka psychology jong ka football. Ka rukom ïalehkai kaba bha, kaba dei kaba kongsan, hynrei ban jop ïa ka football, phi donkam ruh ïa ki player kiba kyrpang. Bad ha ki snem 2008 haduh 2012, ka Spain ka la ïoh ïa kawei na ki kynhun kiba khlaiñ tam ha ka history jong ka football. Ha ka gol u don u Iker Casillas, ha ka defense u don u Carles Puyol, u Sergio Ramos, u Gerard Piqué. Ha midfield u don u Xavi Hernandez, u Andres Iniesta, u Sergio Busquets, u Xabi Alonso, u David Silva, u Cesc Fabregas, kiba dei kiwei na ki player kiba khraw ha ki por kiba la leit. Ha khmat pat u don u David Villa, u Fernando Torres bad u Pedro Rodriguez. Kaba phylla ka long ba bun na kine ki player ki la san lang naduh ba ki dang rit. Ki la ïalehkai lang ha Barcelona bad kumjuh ruh ha ka kynhun jong ka Spain naduh ki youth level. Kumta haba ki rung lang ha ka national team, kim donkam ban dang sdang ban ïasngewthuh iwei ïa iwei. Ki la tip lypa shano u paralok un mareh. Ki tip lypa shano ban pass, ki tip lypa kumno ban thaw lad. Ka jingïasngewthuh hapdeng jong ki ka la long kaba phylla haduh ba bun ki coach ha ka pyrthei kim lah ban kem ne sngewthuh ïa ka buit jong ki. Ki paidbah ki khot ïa kane ka kynhun kum kata ka golden generation jong ka Spain. Ha u snem 2008 ka Spain ka la rung sha Euro da ka jingkyrmen kaba thymmai. Ha ki snem kiba la leit noh, ki paidbah ki ju ong ka Spain ka lah ban ïalehkai bha, hynrei kam lah ban jop ïa ki trophy. Hynrei ha kane ka sien kaei kaei ki la kylla. Ha ka final ka Spain ka la ïakhun pyrshah ïa ka Germany. Tang kawei ka kol jong Fernando Torres ka la pynlong ïa ka Spain ban jop da wei la not. Hadien 44 snem ka Spain ka la ïoh ban rah biang ïa ka trophy kaba heh. Kane ka jingjop ka la pynkylla ïa ka jingngeit jong ka kynhun. Ki player ki la sngewthuh ba ngi lah ban long ki lahduh. Kumta ha ka World Cup 2010 ha South Africa, ka Spain ka la rung kum ka kynhun kaba khlaiñ, hynrei ha ka jingïalehkai kaba nyngkong ka la shah rem da wei la not ha ka Switzerland. Ka pyrthei ka la sdang ban kynnoh, hynrei ki coach bad ki player kim shym la kylla ïa kata ka psychology jong ki. Ki dang bteng ban shaniah ha kata ka tiki taka. Ka Spain ka sdang da ka jingïaid lynti kaba thymmai ha ka jingïalehkai kiba dang sah, da kaba ka jop ïa ka Honduras, ka Chile, ha ka round of 16 ka jop ïa ka Portugal, ha ka quarter final ka jop ïa ka Paraguay, ha ka semi final ka jop ïa ka Germany bad kumta ka Spain ka la poi sha ka World Cup final ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka history jong ka. Ha ka final pyrshah ïa ka Netherlands, ka jingïalehkai ka long kaba eh bad kaba jwat bha. Haduh ka minit kaba 116, u Andres Iniesta u la ïoh ka bol bad u la siat beit shapoh jong ka kol. Ka stadium baroh kawei ka la risa. Ka Spain ka la long ka world champion ha ka sien kaba nyngkong eh ha ka history. Ka kol jong u Iniesta kam dei tang ka kol, ka dei ka kol kaba pynurlong ïa ka jingphohsniew jong ka ri baroh kawei. Hadien kane bun ki briew kiba kynnoh da kaba ki ong ka World Cup ka dei tang kaba shu jia ryngkat ha ka story jong ka Spain. Hynrei ha u snem 2012 ka Spain ka la jubab da ka kam ïa kata ka jingkynnoh jong ki briew. Ha ka final pyrshah ïa ka Italy, ka Spain ka la jop da saw la nod. Ka jingïalehkai kaba la long kawei na ki final kiba khraw tam ha ka history jong ka Euro. Da kane ka jingjop ka Spain ka la long ka ri kaba nyngkong ha ka history ban jop lai tylli kita ki cup kiba heh, ka Euro 2008, World Cup 2010, Euro 2012, lai tylli ki trophy kiba heh tam lai sien lynter. Hynrei kumba ngi tip ba ha ka football ym don kano kano ka kynhun ka ban jop junom. Kiwei ki ri ki la sdang ban sngewthuh ïa ka tiki taka kaba rim jong ka Spain. Ki la nang ban wad ki lad kumno ban pynsangeh ïa ka Spain. Ha kajuh ka por ki player kiba khraw jong ka Spain ruh ki la sdang ban tymmen, kum u Xavi, u Iniesta, u David Villa bad u Iker Casillas. Ha ka World Cup 2014 ka Spain ka la shah rem bad ka la hap ban leit phai ïing noh tang na ka group stage jong ka World Cup. Ka pyrthei ka la ong ka jingïaid lynti jong ka Spain ka la kut. Hynrei ka jingshisha ka long ba ka Spain kam pat kut. Ka dang pynkhreh ïa ka pateng kaba thymmai. Ka pateng ba thymmai jong ka Spain kaba ngi ngin ïohi ka dei mynta ka kynti. Ka Spain kam shym la pyrshang ban thied tang ïa ki player kiba rem dor. Ka la bteng ban bei tyngka ha ki academy bad ha ki khynnah, bad kumba ka la leh ïa u Xavi bad Iniesta mynshuwa, ka pateng ba thymmai ka la sdang ban mih biang. Kumta ha kane ka kynti ngi la ïohi ba ka Spain ka la sdang ban pher bad ka la poi shaduh sha ka final. Ki player kiba tbit ki don ha ka, kum u Lamine Yamal, u Pedri, u Gavi, u Rodri, u Nico Williams, u Dani Olmo, u Pau Cubarsi. Kine ki player ki la wanrah ïa ka jingïalehkai kaba kham stet bad ki nang ban ñion shakhmat, bad kumjuh ruh ki dang bat ïa kata ka psychology ba la seng da u Johan Cruyff. Bad ka dei kane ka daw ba bun ki paidbah bad ki riewshemphang ki ngeit ba ka Spain ka don sa kawei pat ka juk kaba khraw nangne shakhmat. Ka jingjop jong ka Spain kam shym la wan tang na ka pisa, kam shym la wan tang na ki superstar. Ka la wan na ka jingthaw ïa ka plan kaba biang, ka jingtei ïa ki khynnah, ki coach kiba stad bad ki psychology kiba skhem. Ka Spain ka hikai ïa ka pyrthei ba ka kynhun kaba khraw ka lah ban jop trophy. Hynrei ka ri kaba don ïa ka football culture kaba bha ka lah ban pynmih biang ïa ki lahduh man la ka pateng. Bad dei na kane ka daw ba ka Spain kam shym la pynkylla tang ïa la ka jong ka history, ka la pynkylla ruh ïa ka history jong ka football ha ka pyrthei hi baroh kawei. Bad haduh mynta ka Spain ka dei kawei na ki ri kiba pynmih bun tam ki player kiba tbit ha kane ka juk kaba mynta ruh. Ki khlur kum u Yamal, u Pedri, u Gavi, u Rodri, u Nico Williams bad kiwei ki dang bteng ïa ka jingïaid lynti ba la sdang da u Xavi bad Iniesta ha kane ka kynti kaba mynta. Ka jingkylli ka long, hato kane ka kynhun kaba mynta kan lah ban wanrah biang ïa u kop shapoh jong ka ri Spain? Lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, ai like bad subscribe ïa kane ka channel. Thoh ruh ha ka comment jong phi kaei phi don ban ong ne ai jingmut ïa kane ka channel. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.